Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Haka arpulai terik mentau nailar arajar kat kendai, MDC jong rambarai jerngam konstituensi ba bajop pinggrup, ula letyo kejat akisnong kerdum, kasnong kabadan hakatai nong lang, ban IT kiduler kendau. Jongki nong snong kasnong kerdum hadin beladeb ban yarap register ki jaka puta jongki ya ka jingelang ban sam ya kini ki duler la pelong ha yeng dorba jong snong kerdum ha ka balai don rengkat ki nong snong bat ki tara jaka ki bedai hok ban yo pediang ki kini duler kendo ba la deb register ha Khasi Hills Autonomous District Council ki bedai ki jaka jongki saup sangot ki nong snong jong kini kasnong ha bakaran ha jingelang nakaliang ba bajok pingrup uloong ba kidang don ki duler jong kinong snong ki bompat la men pendep pen register bat ya kini un sedang yai buat den nalor kini ula kenturu ya ki weide kinong snong ki bompat register ki jaka puta jong ki bakin wan chakman ringkat ki kot kisla ki babiang kanang banakal yang jong un yo ban betang ya kini ki jingrap si kinong snong nga jingsha nga la kentu ya ki patba bakin wan chakmat ban register ya ki jaka bat nga don kam ka jingya trailang ba ki patba ru bat ki hima ba pher Bang kenturu tang konstituensi jonga henry barok kini ki konstituensi ki bahap border bat Assam baki patba ki di banlong bastur ban shimi kini kabu ban register no iki jakala jong ha ka district council jing sam ini dulir kalong bet ba kini ki jaka ki hap border area kamtam ki baya kaput baka Assam bat adu menta ku mengitip ki jaka puta jongi ki pak long codified tinggi dan kam ba ya kini ka registration ha ka ba ka district council nga ai buram ya ka district council ba kala ai ya kane ka ban register ya ki khendau jong barok ki pak nong snong ki bahap ba ki basa ha ki border area ki khaput bat ka jala Assam bat da ka jingdan jong kini ki duler lese ladadon kano ka jing persyang jong ka sarkar Assam bahkan kentur put shoshu syakine ki klau ki butap ki jongi da ki jingdan jong ini duler lese kanyang kan long kum ke ka ektiar nementa banyada ya ka khendau ba ka siap ke jongi ba kum juru kum mencupen pau ngapet ba hakini kisngi ka khendau ka siap hapo kani ka jela meghalia jongi hi borok koi ki nongdan jong khendau siap ki lanang duna ba ngakenturu ya ka district council ba nga ai kum ka jing mun balese ka di ban thau no ya ka an ban regulate no ya ka jing thiet jing ya di khendau hapdeng mangi ki tribal hi namar bang yo i ba lese nga chu ai nu sai phi don ubri beruspa ula ban thiet jaka san hajar ekar ro te daka jing la jong tu ubri beruspa lese ki lawei ki banwan ha kini kiski jongi ki khon ki kti jongi ki khon ksiu jongi ki banwan lese kan poi ka puar ba makiru kinum dan syu ka jaka ban bakin yo ban thit wat jaka tang ban sina sinong ring mieng ro te kum tang akan tu ka district council bangin thau no da kano ka an ka ba kandan ka regulation no ba wei ubrio ba law di tribal ru unla ban thit jaka lese no san ekar ne shipau ekar ne habade ki thainong kandong ba kum juru ngin thau ken kita ki an ki kanon ki ba lese ki cooperative society ki la ban kham thiet buon namar badai namanta ka jingha jingman jong pat ba